Cái chừng sụp cái đây cái quay là cái chừng long bắt cái chừng snow cái badan ha cái benta bắt cái chừng im obril cái đây cái quay ru na ki kular cái ba jisu ulap ha men ba dang dan perthei tu bo nang yi kibril ngi yawat cái chừng sụp nimla ban len na kani paparo ngi yawat bat ngi be ya kata cái chừng sụp dan na pring jongi ngi dan ara ki jong kicing berkat ada ngi ruspa ngin sup ada ngi don kicing lang jing start ngi im pahu pahai ngi yo kat ka bangi kwa ada ngi kham pau ani long kita ki bapau nam ha kanu ko benta ngi yo kicing sup ada ngi don ya unika samla ka baba brio ni baba jenglong ka taru ni semua bakla yo ka jengsuk bapun chat hala ka jong ka jeng berkat Andre bila berkat ni em dia kata ka jengsuk ka basisha nang nu ni yo Andre kita baro kini ka jengsuk ki ba ka ni ka perthei kilong ki balan rada nyimpat suthu bat yo kata ka jingsuk ka basisha ka bawan na oble jisul adep kular pa di jisul adep kular de ha kata ba ka jingsuk ka ba mau ai om kumba kata ka perthei ka ai kamlong kum jong ka perthei gospel ka jong yo anis kanong ka bakat saw ka rekod ka ba arpanyo ko ngi ka jingsuk nga ino happy ya ka jingsuk ka jonga nga ai happy om kumba kata ka perthei ka ai nga ai mga happy wat ki kuslay nga do nut ka jongpi lemni wat shukti babun kibriu bang yui ra ka kamat lese yui kibriu ka ba ki ba briu ba pau perthei kadangi pet shaki dangi pai shaki singi don ka jeng berkat oh kini kibriu imat deita maki ki bayo amat kata ka jeng sup kim jui perwa ki im pahu pai Henry fi berkat ni em ba kecing suk kebangiyo kamdei kebada kata kebangiyo i Andre kadei kecing im keba dan yo jisu hapo kedonut kejongi ngila bandon haki kerdan ki bapher ngila bandon gaspa kapho kapurom ban dadau jisu dan na gajim na jongi nginom yo amat kata ka jingsuk ka basisha re kata ka jingsuk ka basisha ngin yo tat nda ngi diang yo jisu ha ka jim ka jongi dadang impat ai jaka yo nginom suthu ya kata re dadau jisu la yo jaka ya ka jim ka jongi ni suthu bakadan shisha kata ka jingsuk ka ba ni sngoba yo nak ka perthei pat ngashlur ban ong ya kani mar nglaman pat ayat lembai ka chim akapor ka bang pat pediang yu jisu ka chim ka jonga ngasngo kat ka bang im ka bang ayat ngasngo berwa long enjoy bet Henry kamdan pat kata kajing tengen pat kata kajing hun hakaman sim Henry nadu ba ngap tiang yo jisu kajing em kajonga wat hapdeng shibun kijing yat lanti hapdeng shibun kijing hapdeng shibun kijing tenju ki babun jat Henry ni sothu ya kata kajing tengen bat kata kajing kemen kaba dan manu la ban ai dan manu bala ban bujeli ka detang ujisu bala ban ai
batang na u ngiyo ya kata kajing suk kajing tengen mat kajing suk ke bashisha namar kata kajing suk ke bashisha nyimyo na kani kaperthei hanre latang na u bleihi mat kajing suk ke ba kuma jisur ong ma om kumba kata kaperthei ka ai hanre nga ai manga phi ditang kindi kikentin bakaniat langit de nyaman kerkui phi ngambai ni i kubar balengkot nam tabram jumple amen.